Ka United Democratic Party kasing sain perthei ka badeiru kasing trairi balarim bat ka bakhlanya po ka jala Meghalaya ha ka jiya lenti lengba ki wabun ki rai e raidam nadu blaseng ka house nem si jaknai spa knai pinyo ha mele hostel menta ka spotering mai lur kalkanjo somo mer ba arsan snem ha ka ni ka si barakhi ka jingdap arsan snem jo ka jiya lenti ka party nadu blaseng ka layo ru ban pleru ya ka office wapura ka balong kum ka tunum tenda jo ka United Democratic Party ka bodon marpasha bat ka Shillong College ya ka bala plipai ba do presiden ka party ba med ba lingdo hakani ka si ba med ba lingdo la plai pai ba ya ka documentary balengkot sapang ka jia nanti ka UDP nadu belaseng ya ka house nem se knai spa knai pinyo hadu ka ni klimat ka bamanta balakan jo so mau mer ba afam sem jong ka jia nanti nakaliang ba polling do body working president ka UDP ha bakren ha jelang loong ha kani ka si ka jingpli ya kani kawai na ka jingtei ka long ka jingpli ya ka jingkermen ya ka jai benrio bat lengba ka UDP ka badan ya ka medba bat ka donut ba ki thiet ki balangam ha ki domet jong kani kari kan khira song sa sisien nga dab da kajing dokumen ka bakraw haka ni ka step banpli yaw ni mau nong rim jong kajing tei ya ka ni ka party office building hang ni Shillong. So sarong manong wa ngidon ka team ka kenhun ka bangi tre rengkat hakaba kejing kren kejing pelu jengmut kejing per jengmut kenia ki jutang ki yat handai hakaba kaddo ka man ka jong ubabun ubalang ka yeng kata ka dei kejing klan jong ka regional party kata ka dei kejing klan jong ka UDP kalong sisa ka klipmat ka ba sarong apa yang hilang hang ni ngiwan om tang ba ngin pli ya ka we ke jingtai henra ngi pliru ya ka jingkermen ka jong ka judgment rio ba ka lasai usai hon udang sa tedam bat unum lip bat kata ka dei ke jingkermen ka badiban im bat ka ba ngin pen me yu pro ha ka do no jungi iwei pe wei ngi don hang ni nga ken mau ki national party ka don ko wei ka national party ka ba ars nem men chwa ki ong ya ka dur jong ki nongelam jongi piniyo i haki billboard ha Delhi ru hinom yu i ya ka dur jong ki nongelam jong ka UDP ha Delhi heneng anong UP ladang ya kit kya lang mangi nakani ka sngi ngimdan kam ban yu i ya ka dur jong ki nongelam UDP haki billboard haki hoardings ha Delhi ngin pentikna bangin yu i ya ka dur sa jong UMP jong i na ka UDP ar hajar ar pusau ngim don kampanye i haki billboard angin i yu MP jong i ha parliament jong ka India bat ka trend ha ka san partai jong kari kaya mentah syakata ka thong kiwei ki national party kila ban kam baki don office ha Shillong kadai rukum ta ni burom ya ki handai ngakwa bangin sngutu ya kene ka jingi pher baki national party ki badon ha Shillong ki don tang ya ka postal address ha Shillong ka domet bat ka mensiem datang ke UDP ke balapan kamtrai bakalong rooted kalang san bat kalang ngam utiet haka domet jonga negari
Akan mau ya kesin ke bandingkong ngiawan lang hang ni bat Presiden Pak Jamino Pak Titas ngiawan lang hang ni dang sina ke building hagdu ke por asin kiu sini baru pui don lang mah asin kiu sini akan mau asa kentha sen thap te rasat selang keti kinong tei ya ke setiat ke jongi kinong mudur kinong plan ya ke UDP kiru kilangat ha sen thap kilangat hakisya kibathar haswa ba mangingin yo suk bansyong ha kani ke hall bat ha kani ke building ai ba ka mutu jongi nangi sakmat kolong ngintei ngin yai tei ngin pentikna bagi kti kibatrei dagi kti kibatai ngap penkut dagi kentin naga kitab ka buku a nation without vision shall perish kajat benriu ka baklem ka jingyo ijengai kan jotno ai ngin pentikna bangin jot dari bangin job kuble shibun hakabom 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 kuble shibun Horket hordang la dei kaporiangi Horket hordang la galing korban ba Horket hordang la dei kaporiangi Horket hordang la galing korban ba Tu yang kum ki batep ya ubriu ki batep yu blei Tu yang kum ki rat pa ka hoppan ben em ya lawe Tu ngin yang lang menta ban gerbang ka lawe ka balong gas nam ki blei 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 Nakaliam ameli ka UDP ka mau ko yaw ba nujor ki sungo habakran hakajelang loong hakajiya lenti ka parti kamdei ka basuk man kanjo so mau mer ba atran bat ka jiya lenti ka parti kumbolong menta kidon ka jingkerman nomor ba kipai kmat sa UDP ngi kumulong menta na po janji his le se ka por la janha bat ladangi tresitom ngila ban repeat biang yak history jong usnem 1998 how 1998 ngiyo baro nyausit na po janji hills bat ha jing nyai lenti jong nga menta ngai bakam don jing yengi lada ngi tresitom tengi kerpal igi nong yalam jong ke parti bani wan here Shateicha district jongi na kapor si kapor namar ki paiba jongi ya kumbalong mentah po janji hills lajan baro ki konsensi ki pai kmat syaga UDP ki pek bagai UDP kadai tang makahi ke parti kabala banwan ra ya ka roy ka par ya ka development hapo ke district ke jongi nagta kadao tongin yes nok tilang tongin ni tresitom but nganong yupi lagaba syai bahapo janji hills UDP is a force to be reckoned with tengah ngej skam bahagi wei district jong state ke bai ke jongi ki pai ba ngi kerpa lepi ailat ig UDP makan ya lam ya ke sorkar barok si kata ki briu gin mabar ki parti benabar ki wan le try ya ka state but ya ka jella ka jongi ha jing yalam jongki ngeli bakam don lane kam ya ham bar ka jing kwa bar ka jing trang jong upai ba jong ka state ka jongi nagata ka daw ngila banong dagbati kana bat ka ba syai baladangi yo igalat ban yalam ya ka sorkar ka UDP kan wanra ya ka jingshai bat kan wanra ya ka development bat kan pinti kena baga state jongi kan kiu syafrang
bat kalak ban kompit bat kiwei ki state keberan hapok gari India jongi. Ngidon ni ki leadership ki belong very capable of leading the party, but ngidon kamru ya phi ki paiba namar klem ngajing Tracy Tom jong phi mdon wei ru ubala ban job ya ga election u MLA lene u candidate ulale hadu katno handai ka bakor tam e kadai ngajing Tracy Tom jong phi kum ki paiba ti ki paiba wat nom sngau rit lene wat nom sngau mau teng-teng ngadon kata kajing sngau bangau barit ngamla bantre handai laga jong ga buj laga jong ga bor ngidon kata ka sab bat lada ngilong willing ngila bantre bat ngila ban donate iga party ngidon gajing kermen ke baskem bagajing tre iga party kan sedang nadu kli bat hadu try lada ki paiba ki tre sitom kane kan pentikna ba how are fulai ka party kan lead iga government tengam kuat ban penjerong iga jingkren sajisin ngakwa banai kublei pi baro ki biwan lang ani ke program but ngasukit bokit wiang yaki candidate jong ke party jong i ki konstituensi beper bangini nang ye Tracy Tom bat bangin pentikna bangila ban penjob yalade but kajing job jong i kanlong hi kajing job yaga state jong i baro ko weng Uba Titus W. Khan Badeyu President ka UDP East Khasil District hak juga por Baderu Chief Executive Member ka KHDC uloong ka jingpli yakani ka office kanderu panpenne pensa yakan nongrim jong kani ka party namar balayo yok tunom tendai la ka jong bat tu penskam yak bok kerwiang house nam arjar pulai ka UDP kan bat yu lakam sensar ngasngo bagani ka jing rakhi ka jongi hakani ka sungi baka jingpli ka jongi yakani ka office trekam to kan penskam yau nongrem jong kani ka party hanga ngasngo imat baka party UDP baru sikat tasnem lani bangi ki party trailum ngim scam habang isensyar halaga jong ka state imat kadaw kalong kumbaong mangikasi bang impat don imat lakayen kasem kadai kani imat kadaw kabalalong jam daw yang kisang rilum bangim dan laka jong kayin kasem laning imjon laka jong ka office laning impat dan lau jong utunum utendai hendreng ngai bahkan ni kasngi habang ilayo lau jong tudum tendai tungin penskam ya laka jong kau kik kabok karuyang longin penskam laka jong ka nongrem bahaw ni usnem arpulai ka party UDP kadai banbat yau lakam joka jing sensyar bat hakani kasih akwaru ban kerensya baka party UDP kaya telimlon bat kamdon kanu kajing paj kajing pra bat ngino mailat bandon kanu kay bor nalendat ban penpaj penpra ya kani ke party hadu menta kum kinong elam kum ki nong mi khmat ngin pentikna bakari ka party kadai banya teli kawai shwa bangin jam yau arpulai but habangin lek syaka election jong arpulai kum ka party ngin pentikna ro yaki issue yaki mat trekam kei kabangin yalam yaka sarkar Jigit bajing syakri ya kathain badri kasi Dai tang na pa sisya bangi yo jisngan pura Kajing syanya pakraw ngi ayapa balaway kan man pa Arpausan stem kajing dapura ngi rakyat pa Seng UDP kakerteng jong pakan sanam sirta Arpausan snem kajing dapurangin rakyat pa Seng UDP kakerteng jong pakan sanam sirta Hoy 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 kiu
Hakaliang Presiden Barangba ke United Democratic Party ba med ba lingdo habakren kum kongsan lo ongah dien balaseng ya ke UDP House nem siak nais pa knai punyo bat hakas nem ko babut kata House nem siak nais pa knai kupra ka UDP klajop hadu arpongut kemali bat kalaya ru hak babun kijinge hadu banapoi hakani ka kenti pamenta San Paul teligis nem ngilayan hadin bangiyo ya kajela la jong haukat kendai spa anropo lasdang ya ka APHLC hakipor jong ka sorkar Assam bat ka jingseng ya ka parti ha to ko por ngam artatin kanlong kabadon ka jingtmu ban seng dalade yalade bat nakabanta yalade kajing ong yalade yang ni kamut ka kedau ya ka jaj ben riu khasi jaintia bat karo. It is really my great pleasure to have you all today in our midst on this 25th Foundation Day of the UDP party. Please allow me to place my address in Khasi and partly I will make an attempt to make it in English as well. 50 years have gone. This year, 2022, is the year that we celebrated and we are still celebrating of our attainment of our statehood, Meghalaya, which consists of the Khasi, the Jaintia, and the Garo tribes. And here we are in this hall today with that agenda. We love our own and we will respect others. Ngi e yala ka jong bat ngin burom ya ka jong kiwero. Kadai ka banta jongi bangin sensya dalade yalade. Hagatu ki por habakadon ka jeki nakabanta ka hill state. Ka state Meghalaya bangiyo hau khat khandai spa nyopua. Khat khandai spa nyopo ngiyo ya ka autonomous state. Balai bangiyo ya kata. Kadau kalong namar maha ka to ko por jong jing sensya jong Assam. Kaladon gajing penbor babaro kawai kajela Assam. Ketup ya ka Meghalaya jong i menta kalong. Bangi dei ban penon kam no da kaketin asmis. Kane kalong kanong rim kabakino yalam kilidar hakitu ki por ki bamanswa. Kisngong tu baladang isya ladangi kongo ladangi sngap bat ngi pen trekam ya kata. Ka jaj ben reu Khasi Jaintia bat garo kan poi ya ka bandu jaj. Kadai ka jeng i kabajengai jong kinong yalam bat kilidar. Ngasong hang ni kapor bangi dei. Ya kapan ai kublai kerpang. Ya kitu kinong yalam kiblai ki nakabanta man yo yala ka jong ka jela ka jong i. Nginom la ban long kumni kumangilong mentas ni. Haton dangdon UDP mo, dangdon regional party mo hapo ka state ka jong i. Lada haka to kapor ngila pediang ban keren ya kata ketin asmis haka jela ka jongi kalong kejing start kalong kejing sempang. It is the wisdom of those leaders at that point of time who did not bow down to the force by the then Assam government who wants to pursue and insist the people of Khasi Jaintia and Garo to use Assamese language as the official language. APHLC kadon yang kata kajeng temu, hakata ko po. Kumulakren kino yalam kiba sakmat, kabaki don
Ba kumno ka UDP kawan bat ka long hado mentakasi. Ngila yu I ya ka short clip ka balapan I mene. Ngila yu I ngila yu sngow ya ka jing kren jo kino yalam chakman. Baro kilay kren ya ka jo. Ngam kwa bat manjo. Henry ka don pat ka jing mom ya sto jumot ka don pat ka jing mom ya bet bat ka don ka ji ya pat ka ji ya pra. Hau kat kendai spa prapusau ba bendu menai lakren ba namar ba kilami pat ki wei ki political party HSPDP ke PDIC lada ngira ya kun da ka jing ya long ya pat ba ka jing ya pra ka jongi nginum poi shino bro rirong ba atu ko pon kile dem ngon ban pendem ya ka igo ka jongki kila pendem ngon ya kata kajing sngow ke jongki pendem hakami jong kajing ya keren ban penwandur haka kerteng jong ke HPU. Those leaders babiji at that point of time after the PHLC was formed, they realized that in 1984 it is the time for them to unite together and to bring all the regional parties together under one fold and under the banner of HPU. That attempt has been made by those leaders at that point of time. And I'm very sure with confidence why those leaders at that point of time came together and agreed to form only one regional party, and that is HPU. There's a very clear goal. There's a very clear agenda on them. Is to unite and bring the people, bring the leaders together under one banner, and that is HPU. I'm so grateful to some of the leaders who have agreed at that point of time to come under the banner of HPU. Again, we have seen and we were told that there are other regional parties still they're left out, and the leaders, the then leaders of HPU and other regional parties felt the need of the hour again to invite, to call and to sit together and accepting the fact to close down all their parties, the respective parties, and again form the United Democratic Party. Daka ju kemensim hadin baka HPU lasna nakamenta ban penyeteli kino yalam kilidar bahabaya teli kino yalam kilidar ki pajba ro kinyateli la form ya ka HPU. Nrei hadin biang hau ka kendai spa kendai pinyo. Kino yalam biang sesisin. Kilawan sia kami jong kejing stu jumut. Kilawan biang ya ka banyak keren. Naga benta ban penduk pendam ni ki parti baru akibadim. Bat ban tau ya ka parti ke batamai. Kabaki nong yalam ki leader na ki political parties ki badan hak to por. Kinyawan lut baro tomo pilong president, tomo pilong secretary, tomo pilong vice president, tomo pilong treasurer, joint secretary bat kumtatater. Kila pendem ngon nyela de ban kang kerdab. Kaya HPU ru kala pediang. Nakabantaban kang ya ke parti. Bat ban play ya ke parti ke batamai. Ke United Democratic Party. Ngidon mentaga siyang ni namal kidon kinoyalam. Ka UDP kam day bakadap tang arpusan snem. Ngandod ban ong hang ni baka UDP kadap nriu pu arsnem. Ladang isim nado ki kulong kuma kinoyalam ki leader ki cungi. Kani ka mensim kalayay. Kani ka mensim kala shitham ha kinoyalam.
Day nakataka daw how 1997 nakakat kendai spa nyau kendai pinyau. Hadin bakalawan kaji teli bak kaji long kawai. How kat kendai spa kendai pupra ka UDP kalayo arpo seat. Nado kat kendai spa kendai pupra ter hadu mentah ka UDP kalayai through a very rough weather. So many ups and downs. Ilam ki ba khamat ki tip bhai kata. Ngi long tang kinong sim benta. Kinong sim pateng ya ka parti kumno bangin yai chakmat. Ngakwa ban pensyai ni. Bangin yai chakmat nang ni. Nado mentakasi. Haka ba ka ni kasi ka bangidon mentakasi. Kadai ka foundation di kajing seng ya ka parti UDP. Habang ilet syarum syareng, habang ipet, ya kajing long, badabaladon kinong keren sakmat. Kibaong, UDP is the only hope. Kata kalong kajing keren syarum syareng, ayu mangigong kinong yalam barki leader in response, ya kata ka expectation kajong kipay ba. Hatong in response, ya ka maroy, individually, people of the state shouted and still shouting now that UDP is the only hope. I am not concerned, I don't want to talk about other political parties. For me as a president and the team, we will be concerned about our own political party and will ensure that the party works and moves ahead in the days to come. People of the state are shouting at us as the leaders of UDP. UDP is the only hope. How are we going to respond to that? The voice of the people, and I will justify you right now. Habang ilay siya meeting di paper. Lakalong hanong po, lakalong hamaw kurwat, lakalong asoyong, lakalong hamaw sunram, lakalong hamaw kunro, but lakalong homesning. Ngimpat declare ki candidate ki jongi, Henry ka jingwan jong ki paiba, siya ki meeting jong ka party, kalalong ka jingwan kawan bu ya ka jingli ya ki nongyalam bar ki leader jong ka UDP. Kaya kani ka jingwan jong ki paiba. Umnon way rupay ba ngangay scam hado menta. Ubangin ay bainong singi siyajar wan sa meeting jong UDP. Umnon way rupay ba ubangin hado menta haki jingyalang jong UDP bangin ay sanspa tengka wan sa jingyalang. Ladang ilas dang dagataka rukom ban khot si kipay ba sa jingyalang syano ka state ka jong ikan poy. Idon kino yalam kibala. Ban pentulun yung ikam jong kapati. Nginom siya, yagi bakum kini, ki approach jongi, nakabantaw pahit ba. Pahit ba umday ubabid, upahit ba ulong bululoy, upahit ba ulong basida, bat bon, yesim kabu, iya kajing lungluloy, bat kajing sida, jong ipay pa. Ngapit, yakaway ka YouTube channel, hakaway nakajingelang jong ka umsning, hakaba kadon kaway ka group, kadon kajingelang lesing nganong bakla, kumakat siya ja katan spa arajan. Ka group kabadon kajingelang, hakaba kaladon halor kaway ka banner, halor kaway ka kirteng jong kata ka group. Pat ha kata ka jingyalang kisngong tu ba kata ka group nginom laban poy sino. Don kam ya kabangin penyasno yala de syakano kono ka political party. Ngakwa ban kenang ni kam simpat don kano kono kecing keren barengi ha ka label jong ka party.
Henry haka meeting habalakali da wayne ki nongyalam jongka party. Syaka no ka party ngin late ban penyesno. Ka jawab ka basya jongki party ka syaka UDP tang ka way kasor. Kalabu ke jingkeli yang amarwe habang apa itu kan news. Ban ngalay share ya kan ni. Bagi perlok leader ki jongi. Friends, it was really a big surprise and shock for me to see one of the event or the meeting which was organized by one of the group of people consisting of about 1,500 or less or more than that. And where in that gathering, a leader of the group asked the people who have turned up for the meeting, to which party we will join now? Would you like to join? With one voice only, they shouted, we will join UDP. This questioned me, and I've shared with my friends, my leaders in the party. And it is really a concern for us as the leaders of the party to think wisely on these kind of events and activities which are going around us in the entire state. Ngasukmen by way ni ginong yalam ngilay ban priang hari boy mo hang tia nong po kijong ba rangkan sai makodo ba arbi shadab nang taba CBCM ongi iwan sekali ke parti mentang sing ila pendap nega form ban pendap nega form bandiu ak member jong ke parti ti ong ba page ni mentang sing ila sign ya kena ke kot kan ya kena ke kot ya talk bat UDP te ang tang asong i kani kani ke ba talk namar kamdon kanu personally nakal yang jo kita laingut kinu yalam kilidar baki kwa naka UDP katakan ki ong ka unconditional love mo ka bomdon condition mo habu ya tho ka jaj ben riu jongi ya tho bun ka love marriage mo hakiwe pat ki jaj ben riu kata kalong la ka jaj ke dustur jo kingam korban tamahan rei don ki ya tho hab tit fridge yang hab tit kali yang hab tit property yang hab ai jaka yang kidan bun kijai beriu kata kadus tu jong kideng me korban ngi kijai beriu judon kum kata mo ngim don kum kata kadai kajing ya tho kabam don kanu no condition party na kata kadau ngidon kam yang ngi kum kilida ngakwa ban pentip bat banyak tu ipi mentakasi hagani kapon baka parti ka long kum baka long bat ka yaj saprang itanan hadu mentang kam day na ngaw presiden marway ngakwa ban keren da ka ba syai ya kani ngidon ki senior members jo ka parti bat ngiju ya kendo jan man kapon warado ki khot ki member jong ka committee tentang gila thai no dan rekat bangan yo ki khmat pu samul ki jo ki baki attend meeting ngasok man mo jong ba bendo ba pol kompreti kini ki MLA ki MDC baro jong ba Jimino ba hape ki response ki dur khmat jong ki ngai ki yo men sem bat ki initiatives lani ki mau jam ki bangisim hakini ki lais nem mentang kalong halon kajing tray bat kajing don katim hakasni ke beningkong ke katway tarik u September arajar kat kendai hadin bangala simti kum presiden na kedau jong kajing klat no presiden bai jungi Dr. Don Cooper Roy ngala keren ya kawai bat ngalada keren syah bangan kam ya katim menteri lada mano-mano ngi persang ban sim kredit marwai
kata kalau ngajing sedang jong kajing jot jong ke parti. Henry ladang iwan banyak saya dekat. Together we can. Together we can. Ngakeren yang kini nadok mensim. Barang kami nanti bagi nong yalam bagi lidah kinang beteng ya kani kajo kajing kersan. Ya kani kajo kajing kersan. Ngaju request ya ki parlok ki lidah jong ke parti. Bahkan kani kakenti ke pemerintah. Ngendang pan scam ya kani ka foundation day jong ke UDP. Bahkan budget ya ki candidate nak ki konsulsi ki papel. Kasur ke jong pai ba. Kani kasur jong no sa pendap ya kata ka bangsa. Kasur ke jong pai ba kani kasur jong no. Nganu metu mga perkat mapi. Kani kasur jong no. Kam jumpa kala kasur pai ba. Ngalaman I've gone through many things, many times. Whenever you listen, you accept and respect that, you'll succeed. But if you deny, you ignore, you'll perish. Kapati nang is kemat, ngidei ban long syai, bangim dei ban bakla, ya kasur ke jong pai ba. Nga kemilenti bagi nong yalam bagi lidah jong kapati, kinang wan kemat, ban yai akaju ke mensim, ban ra ya kalama kam si jong. Kebaang, kebang aku apa nong? Bamenta kesini yang ni ngiyo alat ya kaban play ya kani ke party office. Kani ke party office kebangi play mentasi. Kam day bangi su play rong pong bat kadon ke jumut juga. Ngi sungu pomot pomat bangi don ani. Kani ke party ke yang ni, it is because of your support to all the leaders of the party. Ini malah ban penyeng ingin parti klaim kejingnya tray bat kejingnya longkap. But ngisung kemen, bamenta kesini, kada kesini, kebangi reke kada ke foundation de, barakaju kapor bangi play perdaya kada ke office jong parti. Arpusan klik sistem nyoban reke, arpusan klik sistem nyoban play party office. Sistem kebanuan kada arjar kulai. Aukar kendai spa, kendai pupra, ke parti kayo arposit, arpusan senem tek kanlong nan sier, ke parti kari banyo lai poplos. Kita bayong, dai yo kat san kan riu lah biang. Tengah siap tiang bapak kung kita jadi beriau. Kop tengam dai bang kop palat baong tolai po, dai bang kop. The reality menta on the ground, hak grassroots level, kasyong serta mengikili dar. The reality and the fact at the ground level is very clear. Voice of the people is for UDP. It's up to us as the leader of the party to take a wise decision, and we will take together. We will take a decision together, and together we can. Tagalong kecil ngilale si bon ki sorbe, ngilale sengap iki bon ki no yalam, ngilale sengap bon ki lidar. In that process, sometimes it might hurt one too. But please understand, the party is for all, not for only any one individual. Kam day tangjong ba met ba ng party M. Ngi susim pateng. Hadin san snem, hadin si pau snem, lesi, ngam tip, ngam lele. Kinon kiway bagi presiden ki banwan, ban pentelun ya kakam. Ngin pentelun. Ngim kwa ban ino ya ka parti kumangalong. Ngisung tu hari ni kisnem ki por ki balai no, balai mangidon tang prangut, na ka prangut siya ka hendrungut ki amale. Balai dan si bon kita. Henry nga kuaban ong ipi yang ni. Nadu karanikor by election kabangi contest na kaliang ka UDP. First, ba Pius Marwen ngilayo ka job na ka UDP yang tu. Hawar jar khat pra. Kadenam day. Mo?
Nang ta hadin baklat. I Presiden Barim, Presiden BE Jongi, Dr. Don Kupar Roy. Ha po Shela Constituency. Ha kata ko po la lap ya tu khana ki we la suma. So kung candidate yung UDP to ko po un cha tam kupot. Nga try da ki po waja. Nendara nyaw kibot tam kupot man ya ki we. Candidate Jongi. Ba balaje Kupar Sandam. Nang tangiwan sa ka-by-election, ha, mau pelang. By-election mau pelang. Ha ka-by-election mau pelang, kasur jong kiwe, kala sawak hamjam, banyak kasur jong UDP. Henry ndalaya nyaupat, dang tambun hajar ke UDP. Kasur kalaya, nado arja kat perahadin ke election. Bat kani kejo kasur kadang rehem, hadu mentah, sai sisin nga kwa banong ya kinong yalam ki leader kinokit kam jong ka party nado ka ki unit jang rang ma ki women's wing ki youth wing ka farmers wing ka don ta makagim padalong aktif adu tatangin haben penong man activate iki sngap bai ka sor jong pai ba bat bakla dabi sngap bai ka sor jong pai ba am to kam bisa kasur kayat sengap bahan kasur paipa kasur hadu manta ya kane hi haka state ke jongi kadang yahat kadang sawa naga banta ke UDP kane ke jinyalang mentang sini kalau ke jinyalang kabang ada banai kublai biang sajisin kerpang ya baru kini kita syong kamat menub dia keteng kilendem ki kenran baru kaki berani ya pi ki rong ba marok ki badan situ ya pi ki badan ha ke first floor ka hall ya pi ki badan situ ke parking lot ke bangila provide da ke LED screen situ ba de pi ki badan sa baro ku blai sia jar mo ya ka jingwan ke jong pi mintasi ngada pertu balada ka jingwan jong pi kam don bat empoi ni kane ke jing don jongi tangkilida kalong pulom baledoi I would like to say thank you very much to all of you who are present here today on this celebration of our 25th foundation day of the party UDP. And at the same time, the inauguration of our party office. I would like to say thank you very much. Your presence here means a lot to me and means a lot to all the leaders of the party. I look forward to your continuous support and cooperation. And I will conclude that together we can. On the march, we will strive together.